Deputy CM ka KGDC badairu chairman ka select committee ba pinchngan NCM ula kentu yaki arpoi teli ki shnang nakathan mau shinrut bakin yai sha lang namarba ka ne election MDC kala jan kade ka jingkran jong Deputy CM kade hadian balami ka jingberngam na ka JEC jong ki arpoi shnang nakathan mau shinrut bakin num shim benta satya ha election MDC kabanwan nakadaw ba jingpenhap no yakathan jongki Sharambrai constituency haba penshai halor katay kapang uba penshngan ulethu ba katay ka JEC kala depru ban pha jingtho sha UCM kum juru sha u kum u deputy CM ba chairman ka select committee halor katay ka ju kapang de ga basisha ba nagalang ka joint hakatang joint action committee kila tho siaw UCM ba changa deputy CM kumu sharman ka select committee haga baya de ba kitu hui ligi shno iba ipin kandria na po mau chundut sa Rambrai pi ka sulong kumnia kadong keting ajing mut jong ibabun balang ba inam ta ka west Khasi Hill ka south west Khasi Hill but ka eastern west magidi jaka ki bagi song para mangi tribal hi yung balay ngim penne kumbane ka kumbalong ka MLA de habang ya discuss po ka select committee la ko lang ya ki bubun untuk ki MDC ru kamain juki kolong ba kanlong balance lang kan number of vote darang ile bai kumbale haka MLA tetaw ngi la susim bai ikata kamain jung babun balang hoy ka sutu bagi ni ki arpuit ki snong hoy ka thok ka joint action committee la se ngam tip ki sordar ki don em kan ka JSC tangba ki ben pau ka jing bom sultanat bandra Sharambrai tina tadaw na kalyang junging issue request ya ki paiba ba kamen meni ka sidal ru kala nang proses ka final stage kabagin kha ko man renew tuli constitution tamai ya kan ni tingan kan khamlong details bagin khamla bha kin ha pani sha kan dia namar ba kumalong mentale se ngim don porshu banang kmi bni abya kan ni namar ba ka election ru ka fa batip ni su extend tang dumnai menta Hindupnain long kano ya ban proses election kamde ke basuk ban pembiang ki EVM na ka benta ban ban pemkrea electoral na try ka state election commission kan hapan jingbit hi ka election commission of India ban kami ki electoral tinata daw masgo bagi EVM ki don ki ba sniu ki ba ban pay kan take time kan dia tinata daw masgo ban ong ba ya menta hapan ya isya hendai lawan kan ingin sepet lang na ka benta ka jingbit biang lang jong baro namar ko bang OAP namar ba lade ga election process ngala balong la ka mong officially na sutu ba kan ngalenga dis e kala nang prepared ul ban lang tho shaki ECI ber kiwi tinga snu ba kan bahaba pediang ye ke ba la pas apo ka yin hadin bala recommendation committee bat la se ka ba indi organize biang ka amendment ka batmai ka 6 dil tinga ta ka pon sala ba